Shubor nakaslem jong unongsan hima. Lajan man ki jaka bat kebenta jong ka West Khasi Hills bakan thup na do ki shnong ki thau bat ki kenhun sing bhalang menta kasngi ka santarik jaleu arjar pasau ki layo ban rakhe kerpang ban penne pensa ya ka mei maryang ya ka balatip ru kum ka World Environment Day ka shnong khli mauli ka de ka wei na ki shnong hakba hakani ka sngi ka layo ban rakhe ya ka sngi kerpang ban penne pensa ban pen khut ya ka maryang saudong saukun hapo shnong dak bay shimentalang da barok ki nong shong shnong ki school badan hapo shnong bat ki sing bapher ki badan hapo ka shnong lasdang ka program ka por khanai be jimin step da ka jingpen khot ya ki saudong saukun hapo shnong kum ki school ki surok bat linti shnong bat bot sa ka jing thong ding ha ki surok linti shnong bat ki phalau school bat ki we ki jaka hapo shnong bala yo ru ban penlong ya ka awareness program ha ka be dei kumno ban penne pensa ya ka mei maryang ringkat ka khot ka suba lingba ki jingkran na ki nongkran bapher Hagajinga don ringkat uba penkrau rani range officer katanat forest kumukongsan. Shu yakani kejuk kesengi kashnong kelam sangrin West Khasi Hills ru hagajinga lam usodar shnong uba Shan Borlins imli baru secretary jangka forest and environment committee jangka shnong uba Dwi Landar Khadosau bat kashnong barok kawei kalayo ban penong ikajinga rakhe yakani kesengi kum ke environment day. Dak bathung dieng halau adong shnong kabade ka klau bala suma dak shnong nadu usnam syajar khanai spa 100% hak bala penong yaka kum ka lau adong nadu katei ka snam nangta ka FKGGP Nongstein Circle ru kala yo ban rakhe yaka ni ka sngi hak school KPS Memorial Secondary School Mauyama Nongpendeng kum juru ka FKGGP Umshik unit kala rakhe yaka ni ka sngi hak jingwan shimentalang ka FKGGP Aro Dongga area unit ki khana school baki nong shong shnong jong athan umshik shu ekani ki rakhe lasdang shwa da ka marathon na athyabari sha umshik ka basan kilometer hakapor min step bala penlong ru eka painting competition bala ai kusnam ki khana ki ba pass pha ha ka exam class 10 bala shimenta ban thung ding hakadong umshik barok ka wei bat shwa ban kut ka program la penlong ya ka awareness program hamas para pa kumno ban penshai ban sumar ya ka me maryang Mana này? Hai. Đi không về. Gua ada room kali. Li deh. Pen part na krum Tunggu ni. kina nih kenum. Ha. Kina nih. Thung ar lai. Ni chilanya tau chila. Itu men kebak tu tidak punya kono kalang. Lagi nama Madrid nih. Hai. Jingai ngerti. Masa ini operasi school hal. Ke school. Itu pasti gue nak. Tao thong sawai na rin dito. Tunggu nak rent tu. Kai. Hai tunggu ni nak berit dah. Mapit cua. Mapit dia di plastik. Ayah tunggu ni tau ni rent mai. Kami yang ngot langut. Ya kerat lan dikendo. Kelaj hor dilek Kelaj. Kai mai na rin. Ni tu.
Ane ka. Mapait yan eh. Pwede na ah. Nanti sa tapstang kner kumain hindi ako slap. Hai, tangin oi ha. Tao hai. Oi. Lidar bude hati mopung paja sung lemar Udeng? eh Ular, wan no? buat endre di kepas itu lah di tidak nang muda ye kat tu bude en bodang bodang di ada kata ni frontier terhenti di endre itu Sama. Udeng. Dente. buat air Long sidik mo mo. Sana betul itu dia saya island mana. Dia apa ini? kan kenapa Kalian jungi ka sinong kelem sangrin hapo jong ka motion block West Hill District kum kadak ka jing rakhe ya kar wol environment ding hi penlong ya kane ka jing thungding kane ka singi hapo jong kane ka klau adong kane ka de ka klau sumar jongi ka sinong ya ka bangila sumar nadu usnam siha jar khandai spa rifusan ada jam macam apa menara saya Tik mat sa iyo. tak world environment day te kumba lapdo kiwi ru le kan benya pasikwa tangban sukta tang katukan ni ki mat ban ong ba ya ka mariang jongi balingi don kamban banri ban suma te baru kho kila ong ngimdi ban penjulore ka mariang ngimdi ban penjakya ka mariang but kawi naki kam ka daw kabakong san do tham kalong ba ni tum brio hi ni chania ya ka jingim jongni ha ka mariang jongni ha ka mariang saudong jongni imla ban im klem ka mariang kawi ni kiduksa bangan ayang ni kalong ba haki for badang dan chairman mau ha China ula perkhat ba kajing do Cekang nyu i kendiang habang ipen ya kanong pendeng nong spoy nong ta pendeng rei betul cekak wisati ni ilun bat kalong ko pala du benta ba deh ko bakum deh ulum bahaman kalai puitri tu Disembar Baru nangi kum kinong sinong ngiwan ban yang hang ne ban pen ya kicing thang bom hatitan hakati asor kepada hapo asor nong stoin ban ni kendiang nang ni ba bono nong sinong ngiwan ban pikai nang ni kumta penang ne ban lengba chung ni ulum ngakarpan ya kinu ke wan songkai kinu ke wan yat kai ha uni ulum la ne wan pikai Singapura ban sumar khuj ban le khuj ban sumar khuj jagani kani kalong nakaleng juga sinong kamdon jingthang yano ban pikai ban chokai re ban break kinu ki jabo nakaleng juga sinong ka khang persya ba deleng ba jagani kesni
bangi kum kesenong hi parok kowe abang lale ikene kumun ke perpau ro kemat jongpi di para bayi leng ba jong kene ke kubon takas ni ba ngimde banya berat ki jaklia jaklat ha kini kirut ki kia parla kumno ini abu ha ki jaka ya ke kesenong kan sa penkre nak benta ban berat ki jaklia jaklat dan kalian jonga ke musudat ngam nadon sibun ek kentin tang kini kentin jeng pun ken maulang nak benta jong ilang baro kum ke para kesenong ban due pan bat man la kapor ngi sat penlong ya kane ka jing thung ding ha kane khlau bat kumai i menta kane khlau sedang roi ki ding sedang bon ki ding da ka jing trei jongi ka snong da ka jing penlong i jing thung ding na kapor sikapor kumbalong du po ha kapor man chwa kane ka khlau kalong ka basunlen don tang ki plang bat ki trau rai menta pa ding i ba kane ka khlau kala dap ta ki ding ki berben te ngisngau ya kabar ai kublai ya barok ki nong snong ki bla sim benta na ka benta kan ka jing thong ding ha kan ka sngi kum ka dak ka jing sngi kum ka dak ka jing rakhe ya kan ka world environment day ha ka bangeli ha kan ka sngi le yo ban thung sibun jat tali ki ding kum ki ding nims na ta ki ding tanglung ki ding ling na ta ketu kan neru ki ding sok mai thung ha kan ka jaka bakan long na kam ta ka jing mentoi na ka benta ki khun snong kun thau ki badon kata hak po jong kan ka snong ban ngi penlong ya kan ka jing thung ding ru kum si benta na ka benta ban penlong biang ya kamariang ka ba kot ka bakhya mar kum i menta ka jing long ju kamariang hakini kisngi ka benta ili isya kal sedang ban ring swai kal sedang ban ring kreu ki klau ki petap kal sedang du no tena tadau ban kum ban penlong biang ya kamariang ka ba kot bakhya ka mariang ka ba seiso ni penlong ya kane ka jing thung e kini kiding kum si benta ban rakhero ya kane ka wal environment ding Bar. Mas Radia, lala. Kila balanga atas. Cuma atas anu gini. Kan suku semacam, pai dia, hati kita pai hekat.